Maulai Town Dorbar kala shim da ka senjam bathamai la ka benta kani election MDC da ka Babu Ahmad ya ki samla pule ki badan menta banya khon ya ka exam matrik but class 12 na lor ki be ki exam kani ka senjam kumbale thu do president ka Maulai Town Dorbar ba her lambok war kadai hadir ba kila syang perkhat lang ringkan bat baro ki kertong ki banya khon ya kani election MDC na Maulai constituency kum ka Maulai Town Dorbar hadin ka jing syang meeting nin ringkat bat ki candidate sebaro ki ba banmi na ka Maulai constituency de haka presence ki jong ki baro khoi ngila khat meeting bangila pensngo ki ya ka e ka ba kum kisnong ni sngo don kam ban ni pensngo khma jong ki ya ka e ka kum Maulai Town Dorbar ka yi ba nang ni khmat ken sedang ki examen di kena ko pher but happening jo examen ke ambos kla ai notification untuk 9 November hab ken sedang ki exam na duk shotering te in between happening jong kata kawan ki election ka hoitering te kamut ka di kapor ka bathnem ha kata ka jing canvas election but kan thut kan pungwet ai ki kena ni le exam te kum kirang ba slong nilai song nilai perkhan ba ka Town Dorbar ba tingilai rai bangin khot ki candidate but kilai poilot menin kesni hakmat jongki nilai keren nilai pen ijungmun but da kajing hun lang kajing ya menjur lang ka jongki iwe hadin we candidate yang ban keren ban pen pau bagi hak ekta but iwe li da kli ken kamut kani kadi kanong rim jong kajing dan examen ki khna nyong ho kata kabiang te baro as mrungut ki pen pau ba kabiang kata ka jinga keren kajing ya mon lang kajungi kum ka Town Dorbar dan ka candidate tanoi ngi kendip pada bani iba hak social media la keno ngi kum ka Town Dorbar bangi khangla mre yang ngi long yaki babaro man kisnong ngin penlong baik taki common platform ba la kum no sibu simien kawai kisnong yo ban pendek te ngi don riu candidate talda ki riu candidate kilek haman kisnong le sikui ka parti kan don like kan ta tel akta apa ki khna ngi bani bani exam pen ten takra kle pedang lang ba ngin penlong e common platform baru andrungun te Maulai Town Dorbar ka khlem khang yanu ru bat kam don an hiru ban khang ngem dei hiru election commission ngi di tang ki Dorbar snong ki bangia mir jumut bar ha bapun kotru ngi da ai khoblei yo baru ki candidate ya ka jing kloi ka jongki ban ya trilang ba ka Town Dorbar ke ko yu mo ya ka jing wan sakmat ka jongki ban ya menjur lang bangin penlong da common platform te kani ka dei ka jing kwa ka ba ngi kwa ban panchai pi dei ba ka Maulai Town Dorbar ka khang hanrei kadai bai tang kawai ki jumut kalong ba man kisnong in penlong e common platform baro ki candidate ki yo ban kran ki yo ban penpau yela ki jong ki nong rim kata ka di ki nong rim ka jongi kom Maulai Town Dorbar ka bangila kran ye perkhat lang menin ha jing ton jong baro ki candidate ki balai menjur lang fi ka Maulai Town Dorbar kamdei ka authority ka bala ban khang ni kanu ka hok ka jong political parties ni candidates ban kundok dani bikin le ya campaign ki chuki hagar kom ka chuki jika jing kenu menen kadai baik in consultation da concern ke jongki ba pipriang na ma bagira apo ka yen ya kani ka idea bang ka Maulai Town Dorbar kum magalale apo ka MLA election ru bangin khangi ga ban mo khang de ban ongi candidate dalong bala bangin pele ka road rally te hadien bagi candidate ki donong tu kila priang ni kata ki hot nginum tre ka road rally ni hun ni ka egarai bagi pembet lang Maulai Town Dorbar kiri kita long part and parcel jong ka decision making di menindru kalau kumjuhi ni true gini ka idea papet ka don ka kata ka jing examination ka bawan khaman bat balai lada kalong ka bala bitre le mengyayat no common platform we hedin we kan di uyeng man kubur bo priang kata to ka bak ningkong kalong bak kani kadai ka acceptance jong ki candidate hi ongi priang ya ka idea ka bak Maulai Town Dorbar ka ai ka baat halor kata Maulai Town Dorbar ko ong to nginya frame yaki kendon bangin le yakap common platform kabalai ngin sapha pade yakini ki kendon ki bagi tho syapi baro ringkat maka permission bangin pan na poki returning officer bagi kit kri no Maulai Town Dorbar yaka permission bangin pan na benta juki candidate tikini ki benta ki ngiya hindrai ladaki dono tiba ong ba nama karai kemudian kalau karai with consent dah kajian monlang
Ya lagi jing yang mon lang kyo ni klat no. Ni don bor ayu ko mo tu ban khang ko bi kata. Nama ka di ka hok ka jumki bikin long public campaign. Jadi kilik cak man menta ban bakin tre ban cak pop kamun platform lu kata kasong haki. Kiba tre kitre kibam tre gin lek no regi perkhat om ni kayo anong gadu nong jono kalau baik nama ta ka bha ka biak ka imlang ka salang bagan jian khat bagan poin ni for election. Jadi mola tu nubar kamdon authority yenu ban khang ban penbor ni ban stop yenu. Nang ta ka daw ni sakot consultation hadian bangi perkhat ada kumta te ka mola tu nubar ka shu obeki inlai le ni abi de ko order ngim don bor even ai ko order. Jadi jingkeli ka papi ong balada kidon beki candidate kibam tre kaniru gi bu pengi candidate agi candidate kin rai hadu menegaski ki mangi phone kidon ki banang priang hot ngamlen kidon ki ong bagi 4 clear ti kita ki balap priang ki bang 4 priang kira se ki huni ka system ka baka mola tonu barka penbait banong penyeler ka perform ki kwa da ka wega rukomale ya katangin don bor ma ikadike ka poll election boro kidon ka hok political party candidate dangle da ka jitu ku jomki yang mereka bagi perkhat kalau ringkat bagi nama tak jing bah jong kan kapor kan penuit kan pen rumah ka ya puli siji kena nama ke election besutu hi remote ki candidate ki man riu sen po stand boss kedeng kali on gila ya experience gini bun sen ti kita ki but sound kaban mi nang tu remote la bun ki candidate mata ti jar kharbo ti alo gini ki perkhat rela candidate ki ong bangim so ya hap ni ka idea tingin don bor ban ong bangi ki ban nai wan dan le le chi kisnong le ika kom ko badi ju million ban le hi ban ni ka kamor dan bor kam don bor hi ban ong kisnong aina na permission ka shong ba ki ka ki bat ki respective from basnong la ki no ki kam snong wa ban pensai ban pen lang jong konong rim hak snong mulai rong thang kata ka bomun ndai ken bo nong sung snong jong dat paki kuwan ban sngam ndai hadat paki ru sayo e galat ken kamot kata kajing ngut kajung ikin kenang bakan jai kan long tanda kajing kalong penthut thani ki khna ibile aksam kan kamot penlong meeting hayo rong kinong song jong rong kin badi ban sngap penlong meeting hapo kanton masal kinong song kanton masal ni badi ban sngap long kamot kin bani rong hat teli lut ngin yali style long kamot kin kata kala ban thut ban se meeting kin nimon kaniga senjam kaniga rai zo ki hunda shin kini ki to kantarekam tantari disinfection de kantarekam nang ni sakamat ki to ngila ya kren sai na ru menen ru ba underline mi ka code of conduct ngin pentri kami kan ya mo te rei thik tang ngin ba menta kan phia ka MLA election ru ngi iya ka jingot ka jing pai ba ikitgi karali ki ro rali te tingila lumi ki candidate pro khat ba ki le menjur ba ki nam pelong shu ka ro rali nama ka jingot ka jing pai ba te ki cooperate ba kalong siya kumta ni klem don jing thot ya ka election bla dep kan te kan ka pamta ka mission ra kalong thik tang ni am si election ni to kan ni mission ra jing phile ya tu phi nga khami i ka ta ni nga si tang bo ong ba mula tong dor bar ka khang kan nga i tang ta kan te jing sang ni la ikut lang ba ki candidate baro bangin penong common platform ndi bangi khang ja kan ka meeting kan ki menen ngi la ong bangin dang pen khre i kan don bangin pha saki ha kum ju ha ju ko por ru jing sang ngilong ki to balai hon lang gumni tongen simsnon dang mulai tondor bar yak schedule jong bodo koy mulai ya hayi kisnong di bahap po setri jong mulai tondor bar ngin pen kre yak schedule te ngin le himangi ngin le panik permission nang bentar jong ki baje ka sound ru to kan pen biang kisnong ri to kin yarap lem maki ru bani siu ko bai sound kita gidi bangila bu ma jong ki jen tikilai manjur ka taru kumbang ong temen ni kram khang ni ka public meeting haning ni pen ben bangnya don lang haju kan khnang bakan pen sting te jadi kena kan penthut i for example plus thoi chisen kumbang ong pimenela da don rumut ki candidate sibu iwe man ka wiga me mon rimia tiak simit ka ba ya ban ong ba meeting kan ku tang sikanta lamno at kanta le kanta kan ba me kan takal penthut bahai kan to layamon lang te nilai keren hak tang lor bar manen kilai mon lang ki candidate tu te ngil ong ba toy ki jing tip ki ba hadian ngin sapha sapi